Kubor nakaslem jong unongsan hima. Lada kaseng Bharatiya Janata Party kan job hadu arphongut ki MLA haka election ka banlo hausnam arajar arpulai latikna baka syuki menteri rangba kanwan syaka BJP batan sala banwan ra eka jingkala habaro kiliang long uba Himalaya em syangpliang habakran sikilat pathai khubor hadin baladep ban IT yak CTA no kam komu MLA haulam phang ka yung darbar thawan uba Himalaya ula ong baka jing e no kam kalong bandrung no syaka BJP bat kadaw kalong namar baka jilla kadon kam yak kampen roy badai tang ka BJP kabala banwanra namar kumba ka pau menta umdan kiwe gi sengsan partai gi bala banwanra yaki kampen roy uba Himalaya ula ong ngis no thu badan kam yak roy ka par habangi pai hai kisan snem kumunong mi kman ngila syam bat saki ba dan kanu seng kabala banwan ra ya karoi kapar banwan ra kapisa ban penroi penhe pensan ya kajela hendrai de tangka BJP kabala ngilaiwan mangilaingut mga MLA na Mosun Ram nangta idon i MLA na silsila i Ferlin Sangma bat i MLA Benedict Marak te ngibaro laingut ngilawan ban itundu ya i honorable speaker but ngila bu ya ka court ba bangi ka kam kum MLA kata umut ka resignation letter kum MLA ka jingtu kalong ba ngiwan bu ya kani ka resignation letter bangin ya let ban join no ya ka party BJP but shen ngin sa let sa Delhi ba ngin let ngin join ya kami ka party BJP ikadaw bangi mi na ka party ka bangidon bat bangirung sa ka party BJP kade kadaw ba ni soto ba hakani ka jela jungi ha focus ke jungi ngidon kam ya ka development de habangi phai hakini ki sansnem kum unong mikmat ngalayu i ba amdan kanu no parti kabala kaban wanra ya ka development ban penpoi ya ki funds bagi ki pisa ya benta ban penroi bat penhe pensan ya kani kejelajungi ka deitang ke parti BJP ngidon ka mengintre rengkat-rengkat bat Narendra Modi ku prime minister jungi bat ngidon ka mengintre rengkat-rengkat bat ka sarkar kami kepada Delhi lumdang ngidon kajing ya suntuk jingmut bangin ya tray rekat direct batu Narendra Modi ni sungtu ba ki pai ba jungi kindang yai syak sitom ki pai ba jungi ki nong sok sinong baro ki nong rep jungi baro kindang dan ha kaju kajing duk kajung ki kumba kilong ki kon samla jungi ki num yo kam yo jam ki baro pila ui ba ha kini ki tayo ba hini ki benai beladem nakaliang prime minister ula wara ika scheme rozgar mela hakani ka rozgar mela chief minister jong ka Assam ulayo bantung arpusan hajar ngut ki kon samla hakawi ka sngi tang hapo sisngi ulasam arpusan hajar teli ki appointment letter ban aikam ajam ki kon samla tibalai ngimlech syakum kata ka parti ka bala ban wanra ya ka roy ka par ban ailat ki kon samla jungi bakin yo ya ka kam ka jam pe syaki nong kendong ki nong rep jungi nangta ki briu ki baduk baro ki semjing e namar balai habang ngi phai ki school ki no hikai ki myo tulok ki school building ki lajot ki la pralut nangta ngi pej haki jaka bang idon kam college ngi myo college inle kumno ngidon kam banwara e kajing kala hu arhajar arpulai dei namar kada kadaw ngi lay rai bangin sno bat ka party BJP bangin tray nadu mesin ban syakri upaj ba manwanra ya ka development hakani state jungi kermen ngadon ka jing kermen ka bakraw ba upaj ba jungi nong kendong baro kin kersan ya ka party BJP namar balai yanga dei ki paj ba junga dei ki nong elam junga dei ki nong sok sunom junga ki badan hapok ka mausaram konsumsi ki baong hi dalade ba syang pliang let rumno ha ka party BJP onang akali yung balai yung bangilang ya ilat hai ya kini ki parti ki badan hapo ka jela jungi ki syuem tang ha jing kular ndrei umdan ai bangiyo der kata kalom
Ba kiro kiong dalade haba umudi ulang ai kau ingi haba umudi ulang ai yang beduk ingi haba umudi ulang ai kalat ingi ulang ai ka bam ingi kan ayu bangin pak sayu beriu haying jumudi kata kalau kejingkran jongki beriu handong kendong tin namar kata ni sutu ba ka wave jong ka BJP ka don ha kitai nong kendong jongi larang ilai samangi ban persutu yu pai ba larang ilai samangi ba unong rep mentabaro unong rep wong hikwa ya ka PM Kisan scheme kalong ngru hajar bakiyo mano ba ai ngru hajar ki kung kajing rap iki nong rep dan ba ai tin namar kata kini kinong kendong jongi ki badon ha kinong kendong kitip bakane ka parti BJP ka trei bha ya mata jongki Ni buat meganya ni. Halor ka jingbam la le EA ni wanra bun ki kampen roy jong ka BJP apo ka Meghalaya naba ka don nang ha ka sarkar MDE uba Himalaya ulaong balada ki pat ba ki kwa ban UE ka jingkala ba jingkiyo jong ka roy ka par dan ka man Punjab khambun ki MLA na ka seng BJP namar kumba kalong menta ki don tang arngud ki MLA mat kalong ka ba ulaong balada ka BJP kayo ban shimti ka syuki menteri rangba akani ka jela kandon ka jingkala ulah kularu balada ki patba ki ai arphongut ki MLA ka BJP kasyuki menteri rangba kan netbet ka BJP bat hangta an sayo ban sakhiru ya ka jingkala habaro ki liang lada phi kwa banwanra e ka jingkala ni don kam bangin yo khambun ki MLA hapo ka parti BJP lada kasur jong ki BJP MLA kasawa jam kanwanra ka jingkala kani ka jela juni net nya ai kata lada kani hakani election banwan ninyo ban syong syuki da chief minister na kaliang ka BJP nga kula repi bakan don ka jingkala hakani ka jela juni kan don ka jingkala ndrai tang arnut u BJP MLA popli kanda kinle ayute ladang upai ba jong ka jela uai arphumut ki MLA BJP nga kula repi baka post chief minister kanwan be haka parti BJP bakan sawanra ita jingkala akan ni kejela jung imaroko kambun sin ki parti ki persya ni ke BJP election kelas sedang ban ong ba lada pi buat ya ka parti BJP te ka parti BJP kan sakhang yaki ying mane kan sakhang yaki mane kan sakhang ban bam do masi handrai nga kwa ban bu ka jingkali madala prasnem u prime minister Modi ula shong chuki bat ka BJP kala ri kala sanchar madala prasnem nga kwa ban bu ka ka jingkali yathu nga hangno ba ladon kaying mane bala sakhang yaitu yang hangno apa ka jela jungi balaong balakhang banbam do masih kane kadai tangka propaganda dia namar kata kadau ngan yaitu epi apa mau senram constituency kinong yalam parti BJP jonga baro jan baro kidai ki teman pesan kidai ki ramba balang kidai ki katekis kumno kita kiwan ban join haka parti BJP namar kisung tu bahkan ni baru kait kadai tangka false propaganda jongki opposite party dia namar kata baong ban khang yung mani lani ban khang bam to masi kam don ye kam song nya ye bakade ka khana ka bosulam le